ha kata ka por ynda kane ka Christine ka la poi sha ïing bad ka la ong, Mei, nga wan phai biang sha ïing mynta namar ba nga ïoh shuti. Te kumta kane ka kmie ka la sngewkmen haduh katta katta. Te ha kata ka por hi kane ka kmie bad ka la ong, Khur, nga la pynbuh u briew na bynta jong phi. Bad uta u briew ruh u dei uba bit ba biang kum ma phi hi, bad u dei ruh u briew ba bit ba biang kum ma ngi. Te kumta kane ka kmie bad ka la ong, Nga ngeit ba phin pdiang khun ïa kane ka jingjied jong ngi. Te ha kane ka por kane ka Christine pat ka la kyndit thret ïa lade bad kam sngewsih shuh ban leh ei ei namar ba kam shym poi pyrkhat ba ka kmie kan leh haduh katta katta. Bad ha kata ka por kane ka Christine pat ka la ong, Mei, ha ka jingshisha ïa ka jingïeit phim dei ban jied da ma phi, hynrei ka jingïeit ka dei ban rai da ma ngi hi. Namar lada phi jied da ma phi, phim tip ba utu u jinglong jong u briew u long kumno. Bad lada phi jied ïa da lade ka mut long kumba phi leh pyrshah pat ïa ka jingkwah jong nga. Te kumta kane ka kmie pat ka la ong, Balei khun phi da tam sneng haduh katta katta? Haba mynno mynno phim ju pynphai ktien, hynrei ha kane ka por pat phi la pynphai ktien wat ïa ka kmie ruh. Te kumta kane ka khun pat ka la ong, kaba kyrteng Christine pat ka la ong, Mei, nga dei ban pynphai ktien ïa kata. Namar ba ïa ka jingïeit phim lah ban pynbor, hynrei ka jingïeit ka dei ba ngin jied hi da lade hi da lade. Te kam bha ba phin jied da lade, kam bha pat ba phin jied da ma phi ïa kata ka jingïeit. Namar ba kam dei ka jingïaid lynti jong phi, hynrei ha ka jingïeit pat ka dei ka jingïaid lynti jong nga. Bad kam ïahap ruh ba phin wad ïa da ma phi ïa uta u briew uba ma phi phi la pynbuh. Te kumta haba ka kmie ka la ïohsngew ïa kata ka jingong jong ka Christine, te kumta kane ka kmie pat ka la ong, Ko khun, mynta phi la sdang ban shah lah ïa nga mo, phim ngeit shuh ïa ka jingong jong nga mo? Te kane ka Christine pat ka la ong ha kane ka por, ka ong, Mei, ha kane ka por nga hap ban kyntait ïa kita baroh. Namar ba ïa ka jingïeit ngam lah ban jied da kaba ma phi phi buh, hynrei ka jingshisha ka jingïeit ka dei ban buh da ma nga hi kaba ma nga ma kwah ban jied. Te ha kata ka por ka kmie pat ka la sngew bitar ïa la ka jong ka khun bad ka la thap ïa la ka jong ka khun ha kata ka por. Te ha kata ka por pat kane ka Christine pat ka ong, Mei, kam lei lei da phi thap ïa nga ruh namar ba dei ma phi ba pynheh pynsan ïa nga. Hynrei ïa kata ka jingjied jong phi nga hap ban kyntait ïa kita baroh. Te ha kata ka por ka kmie ka la thap ïa ka sha shisien. Te ha kata ka por kane ka Christine pat ka la leit sah noh sha ïing jong ka paralok jong ka namar ba kam sngewlah shah ïa kata ka jingleh jong ka kmie jong ka ha kata ka miet. Te ha kata ka por pat ynda dap 10 baje mynmiet la wan poi sa u kpa. Te une u kpa pat u la ong ïa ka kmie, Ka la wan em ka khun? Te ha kata ka por kane ka kmie ruh ka la ong, Hooid, ka la wan, tang ba ka la phet noh na ïing, tip ka leit shaei. Te kumta une u kpa pat u la ong, Kumno kumta kan shu phet na ïing? Te ha kata ka por pat ynda la shai pat mynstep, kane ka Christine ka la wan poi biang ha ïing bad jar ryngkat ba ha kata ka por u don tang u kpa. Te ha kata ka por une u kpa u la ïathuh khana shibun bha shaphang ka jingim jong kane ka Christine. Te katno ka jingsngewtynnat haba une u kpa u ïathuh khana shaphang jong ka ha ka por ka dang rit. Te ynda u la dep pat ban ïathuh ïa kita ki jingïathuhkhana baroh, te kumta une u kpa pat u la kylli ïa la jong ka khun bad u la ong, Khun, hato katto phi la pule shatei? Hato phi la don briew ne kumno khun? Phi la don ma phi ïaid bad no bad no shatei sha jaka pule jong phi? Te kumta ha kane ka por kane ka Christine pat ka la ong, Hooid pa, nga la don uwei u briew uba nga ïeit haduh katta katta bad ba ngam lah ruh ban klet ïa u. Te kumta une u kpa pat u la kylli, Hato khun, uta u briew uba phi ïaid u dei uba riewspah ne u dei uba duk? Te kumta kane ka Christine pat ka la ong, Pa, ïa uta u briew ba nga ïaid te u dei u briew uba duk haduh katta katta bad u bym don shuh ki kmie ki kpa bad u la sah khunswet tang marwei hi. Te haba u kpa u ïohsngew kumta pat u la ong, Kumno khun phin lah ban ïarap ïa u bad kumno un lah ban bsa ïa phi ba tang ka kam ka jam ruh ym don? Te kumta kane ka Christine pat ka la ong, Pa, ha ka jingïeit lada phi don kawei ka jingmut, lada phi tylli kawei ka jingmut, kam don jingeh ei ei ïa kata baroh. Te kumta une u kpa pat u la ong, Khun, phi la tip ne em nga la dep buh u briew na bynta jong phi. Te kumta kane ka Christine pat haba ka ïohsngew kumta ka la kyndit biang thret ha kata ka por bad ka la ong. Bad ha kata ka por ka la ong, Papa ba ïeit, ngan ym lah ban pdiang ïa kata ka jingbuh jong phi. Namar ba ïa ka jingïeit phim lah ban jied hi da ma phi, hynrei ka jingïeit ka dei ban jied hi da ma nga da lade shimet. Bad ïa kane ka jingjied jong phi ka la long kaba bakla haduh katta katta. Te kumta une u kpa pat u la sngew ba kane ka khun ka la sdang tam sneng. Hynrei mynno mynno um ju ïohsngew ba kane ka khun kan pynphai nia. Hynrei ha kane ka por pat kane ka khun jong u ka la pynphai nia ïa u. Te ha kata ka por une u kpa u la kiew jingdom namar ba ka jait ba ka dei kynthei briew te um shym la ktah kti hynrei u shu beh noh ïa ka na ïing. Te ha kata ka por ynda la wan pat ka kmie, te ha kata ka por ka kmie ruh ka ïohi ba kane ka Christine ka sngewsih. Te ha kata ka por ka kmie kam kheiñ shuh ïa la ka jong ka khun bad ka la ong, ka jingleh jong pha ka long kaba shyrkhei haduh katta katta. Pha dei ruh hi ban mih nangne na ïing bad pha dei ruh hi ban ïoh ïa la ka bainong kumba pha tam sneng ïa ka jingong jong nga bad u kpa ha kane ka por. Te kumta haba ka Christine ka ïohsngew ïa kata ka jingkren jong ki ka la ktah haduh katta katta. Te kumta pat ka la ong, Mei pa, ban ba nga pynsngewsih ïa phi, tang lah ba ngan mih na nangne bad da nang im suk ma phi. Hynrei lada phi donkam ha kano kano ka jingïarap, ngan kloi ban ïarap pat ïa phi. Te kumta hi kane ka Christine ruh ka la dei biang ka por ba kan leit join biang ïa kata ka kam namar ba ka por trei jong ka ruh ka la sdang biang ha kata ka por. Te ha kata ka por katba kane ka Christine ka dang trei ha kata ka kam, te une u Michael ruh u la ïoh syndon ïa kata ka kam namar ba da ka jingtrei shitom jong u, u la ïoh ïa kata ka kam kaba kham heh shuh shuh ban ïa kane ka Christine. Te ha kata ka por katba ki dang ïa ïaid kumta, te kumta hi une u Michael pat u la ong ïa ka Christine bad u la ong kumne, ong, Christine, hato lada ngi ngin ïa shong noh la long namar ba phi ruh phi la don ïa ka jong ka kam, te nga ruh nga la don ka jong ka kam, te kam don jingeh shuh ïa ngi. Te kumta kane ka Christine ruh ka la rai beit ïa kata ka por ban shong bad u. Te ha kata ka por ba kane ka Christine kam shym la wan phai shuh sha ïing da ki bun bun snem. Te kumta kine ki kmie ki kpa ki la sngewsih haduh katta katta namar ïa ki jingleh jong ki ka la pynsngewsih shisha ïa ka khun haduh katta katta. Te kumta haba kawei pat ka sngi katba kane ka Christine ka dang ïaid lynti, te ka la ïohi ba une u briew uba u kpa jong ka u la pynbuh na bynta jong ka, u la ïakynduh ïa ka Christine ha kata ka por. Te ha kata ka por une u briew pat u la ong, ngan sa leit ïathuh ïa i pa jong phi ïa kine ki jingleh jong phi baroh. Te kumta kane ka Christine pat ka la ong, khie leit ïathuh, ngam don jingpher ïa kita baroh. Te kumta haba une u briew pat u la poi shata sha shnong, u la leit ban ïathuh ïa u kpa jong ka Christine bad u la ong, Baba, phi tip, kato ka khun jong phi ka la ïaid bad uwei u briew. Te kumta une u kpa pat ha kata ka por u la sngew bitar haduh katta katta. Te kumta hi une u kpa u la leit ban wad ïa ka sha kata ka jaka kaba ma ka ka sah. Te ynda ka la poi hangta, kane ka Christine pat ka ïohi ba u kpa u la don hangta. Te kumta ka la kylli ïa u kpa bad ka la ong, Papa, phi wan leh aïu shane? Te kumta une u kpa pat u la tan ïa ka Christine bad u la ong, mynta phim dei shuh ban trei ha kane ka jaka, hynrei mynta phi dei ban shong noh ha ïing. Te kumta hi haba kane ka Christine kam ïoh shuh ban trei namar da ka jingkhanglad jong u kpa, te kumta ka hap ban leit phai noh sha ïing khlem da ïoh ban kren ïa u Michael ha kane ka por. Te ha kata ka por da ka jingleh jong kine ki kmie ki kpa ka la pynsngewsih ïa ka Christine haduh katta katta. Te ha kawei pat ka por katba ki sngi ki por ki dang ïaid, te kane ka Christine ka la sdang pat kem pang. Te ha kata ka por kine ki kmie ki kpa ruh ha kata ka por namar ba ka business jong ki ka la hiar haduh katta katta. Te kumta ki la shem jynjar ban pynkoit ïa kane ka Christine namar ba ha kane ka por kane ka Christine ka ïoh ïa ka jingpang klong snam. Te kumta ka la eh haduh katta katta ban pynkoit ïa ka namar ba ka business jong ki ruh ka la hiar haduh katta katta. Te namar ba hapoh hospital ruh ki doktor ki ong ba ki donkam ïa ka pisa kiba bun haduh katta katta. Te kumta kine baroh arngut kim sngewlah ban leh ïa kata. Te kumta ki la buh noh ïa ka Christine tang ha ïing ïa khlem da ai ka jingsumar bad ki la shu ai tang ka dawai katba ïoh na ka bynta jong ka. Te ha kane ka por pat haba une u kpa pat u la ong ïa uta u briew uba la ap ïa ka Christine bad u la ong, nga la buh ïa kata ka briew na ka bynta jong phi, wan noh sha ïing. Te ha kane ka por pat une u briew u tip ba kane ka Christine ka don ha ka jingpang khlem snam. Te kumta hi u la kyntait bad u la ong, ngan treh kum uto ka briew kaba don hapdeng ka jingshitom bad hapdeng ka jingjynjar. Bad phi ruh mynta ruh ka jingïoh jingkoit jong phi kam don shuh bad ka jingïoh jingkoit jong phi ka la hiar haduh katta katta. Te kumta haba u kpa u la ïohsngew ïa kata ka jingkren jong u briew, u la sngewsat hi ngan ïa lade bad u la sngewlehraiñ hi ïa lade ba u kumjuh ïa uta u briew uba kane ka Christine kam shym la mon bad kumba kane ka Christine ka la ithuh, ka la long shisha kumta. Te kumta une u kpa u la pan map ïa la ka khun bad ha kata ka por kane ka khun ruh kam shu don jingkyrmen shuh ban im. Hynrei ki doktor pat ki la buh ka por tang ar bnai ba kan im. Te kumta une u Michael pat haba u tip ïa ka jaka sah jong ka, te kumta hi u la leit sha ïing jong ka bad ha kata ka por u la poi ha kata ka ïing jong kata ka Christine bad u la ong ïa uta u kpa, ong, Baba, long ne em ba ngan rung ha kane ka ïing tang khyndiat, nga donkam ïa ka Christine. Te kumta une u kpa pat da ka jingsngew isynei ïa uta u Michael, te kumta hi une u kpa u la ong, long Baba, balei ym long? Te kumta u la rung ha kata ka por. Te ha kata ka por u Michael pat u la phla ïa kata ka jingïeit jong u ba u la don jingïadei bad ka Christine naduh mynshuwa. Te kumta une u kpa pat u la ong, kumno men lah ban ri ïa ka namar tang ka kam ka jam ruh mem don. Te kumta une u Michael pat u la ong, da Baba, to ai ba ngan kren ïa Christine tang shi kyntien ne ar kyntien. Hynrei tang kata ka la hun ïa nga. Wat la ngam ïoh ban shong ryngkat bad i ruh, hynrei ngan ïa buh pat ïa i ha ka jingduwai khnang ba in ïoh noh ïa ka met kaba koit ba khiah bad khnang ba in ïoh biang ka jingkhlaiñ sa shisien. Te ha kata ka por une u kpa pat u la ong, khie leit rung sha kamra thiah. Te ha kata ka por, ka por ba leit rung ha kamra thiah, te la ïohi pat ïa ka kmie jong Christine kaba shong hangto. Te ha kata ka por une u Michael pat u la ong, mei, long ba ngan rung? Te ha kata ka por kane ka kmie ka ong, long. Te ha kata ka por pat u Michael pat u la sei ïa kata ka pisa kaba bun haduh katta katta. Bad u la ong ïa ka Christine, ong, Christine, sngewbha ban kren ïa nga tang shi kyntien ar kyntien. Te ha kata ka por pat kane ka Christine haba ka ïohi ba u Michael u la wan poi ha kata ka ïing, kumta kane ka Christine pat ka la rkhie hangta bad ka la ong, khublei shibun ïa ka jingwan jong phi Michael ha kane ka ïing jong nga. Te kumta u Michael pat u la ong ha kata ka por, Christine, da ka jingïarap jong phi ïa nga ha kata ka por ba nga shim jynjar, kane pat ka dei ka jingsiew kylliang jong nga na ka bynta jong phi. Bad ngam lah shuh ban klet ïa phi, shim ïa phi kane. Bad nga kyrmen ruh ba phin ïoh pat ïa ka met kaba koit ba khiah. Nga ngeit pat ba phin sa khlaiñ noh tang khyndiat por bad kane ka jingpang jong phi kan sa jah noh na ka met jong phi. Te haba kumta, haba kane ka kmie pat ka ïohi ba une u Michael u la ai ïa kata ka pisa, te kumta kane ka kmie ka la sngewlyngngoh hi ngan. Bad hangta hi ka kmie pat ka la ïam pynban namar ba kynmaw ïa ki por ba ka leh beiñ ïa kane ka khun namar ba kam shym la shah ba kan jied hi da lade ïa ka jingïeit. Te kumta kane ka kmie ka kynmaw ïa ka jingleh jong ka baroh. Te kumta haba u kpa u la ïohi ïa kata ka jingleh bha jong u Michael, te kumta une u kpa u la ïam kata bad u la pan map ïa ka jong ka khun. Bad ha kata ka por u la ong, map khun ïa nga ïa ka jingleh jong nga baroh namar ba nga la kum bieit ïa ka spah, te ka daw ka sa pynlong ïa nga haduh katne katne, map ïa nga khun. Te ha kata ka por ka Christine pat ka la ong, mei pa, ngam don kata ka jingbuh shun ïa phi bad ngam kwah hi ruh ban buh nud ïa phi bad kam don jingmut ruh ban buh nud ïa phi, hynrei nga kwah pat tang ba phin shah ba ma nga ngan ïashong bad une bad U Michael te tang kata ka mynsiem jong nga ka la hun. Bad lada phi shah ïa kata, nga ngeit ba ka jingpang jong nga ruh tang shipor ka la jah noh na ka met na ka phah jong nga baroh. Te kumta kine baroh arngut ki la pdiang ïa kata ka jingkwah jong kane ka Christine. Te ha kata ka por hi kane ka Christine dap sa tang katto katne por ka la koit noh na kata ka jingpang. Te ha kata ka por ka la wan biang ka jingkmen sa shisien ha kane ka ïing ka sem. Te khublei shibun paralok, kane ka story ka la kut noh hangne. Te paralok phi sngew kumno ïa kane ka story, lada phi sngewtynnat sngewbha ban ai ka like bad sngewbha ban share, like bad subscribe. Te sa ai ruh kumno phi sngew ïa kane ka jingïathuhkhana.